aingu yo blei ba uyai don ringkat bat ngi bat shim la no yangi hado kani kapor wat hapdeng ki jing bangi dei ban mat bat yat lingba kakti jong u kaya ya lambat kershan yangi ngidap da kejing sngongo ka bakrau yo blei ba ula penyo lat yangi menginyo ban mane ban syakri pat yo lingba ka YouTube channel jong ka balang ka jingi sengkan thei jong ka balang Presbyterian Mauro ka ai khublei phi baro ha ka kerteng ka ba bat badon bot tam ka jong utrai jongi u Jesus Christ ni pdiang ngop hai phi ki prabanget ba it baro lembat ki weipat ki prabanget ki parlok ki parajor ki bala banya so lang bat ni ha ka ni ka jing syakri ha ka ni ka janmiet ka ba minta kaktian ka jong ublei ha ka sam ka ba khandai pusan ka khot ka ba handriu ka ong tu aling nyamani bat ngin dem ngon tungin ya dem kho siu khmat utrai nong thau jongi tungin pen kantang ni kapor ha kijing duai kokpa jongi ba beneng long ka buram ka jingu bat ka jingero ika kerteng ka ba bat ka badan bor ka jongmi ublei bamju no yangi ba kersan bor yangi ba ya lam lenti yangi long kum ni mangi long atrai dok ni klep mat jong ni kapor dei da ka jing ba ka jing isnei ka jongmi ni aingo me atrai namar ba me mala isnei ban penyo lat pa yangi bangin yo ko trai ba ban syakri me kum ka jingi sengkan thei hagani ka janmi jong kani ka singi atrai ba ni twai ka ba me men isnei ban yalam ni ka ni jing syakri ka jongi na do ka ba sedang hadok ba wai no ka jong ka da ka bor ka jong men sim ba khoi jong mi isnei ban don kat ba ki benta baro ki bangin pendep ko trai ba badon rengkat bagi nong isim benta iwei pe iwei Christian boring iwei pe iwei daka bor ke jong men sim ba khoi ujong mi ai bagi ni jing syakri ki jong ni kin long atrai ba ki ba pdiang hon khmat ka khet ki jing isnei ki jong mi pdiang ngi atrai kum ni kum bangi long ma bat klet ikilat kilat ki jong ki ba bon ki ba mesyam ka jing em ka jong ni da bangi dam ban duai ban khot kerpat ikini baro haka kerteng ka jong Jesus Christ belong nong penem bat nong sispa ujong ni menta bat hadu ala kertaru amen. In piteng ya kejing syakri kejongi barak nyarwai kejing ruai ka basaus pak khat ar. Bat hadien jong ni kejing ruai ngan sngau bahaban khot ya imis modest pochna ba in puli ya kaktien ka jong blai bat nyalam yingi ha kejing ruai. Long kamon jong mi atrai babha hajing em jongi baro sirta hala ka sngi to penbet mami mon ba khut jong mi bangin yo le longga mon jong mi atrai ba bha hajim im jong baro sirta halagasito benbin mami mon bagu jong mi bangin yole longga mon jong I bor bangin jom kijim yale bin jam jong me ban but kan bala ding na bakya tra ngikloi ban longga mon jong me hajing jin ja hus lai ba jing ten ju baro pa bab sem yang trai
long ca mon jong me kat badang im ban sha kriya me med bad men sim ban long ki jong me ni da kwa ya rab ya ni tra bangin yai ne Shua ban pendam kajing duai pule kat tu kat ne nak tin jong blai ba phila ban shem nak kashiti shakinong rom lai lenong kat khot ka ar phuwei bat kumju ro sha ki galatia ar lenong de khot ka bakhan riu ktien ki bo ang kum ni han rei menta la pen pau shna ya ka hok ublei klem ka hukum ba la phla shai no ya ka da kata ka hukum bada kinong ya thu lupa kata ka long ka hok ublei ka bada ka jinget hau Jesus Christ ya kita baro badha kita baro kat bangen namar don shu ka jingya pher namar baro kila le pop bat kila du le na e ya ka buram ka jong ublei la ki bala penksan e da ka jing e jong u kum da kata ka jing siuspa kabaha ukres Jesu ya ubala bu pau ublei ban long ka jing pen yasuk da ka jing ngai ha ka snam jong u ban pen pau ya ka hok jong u na ka benta ka bamap ya kita ki pop ya ki bala le menshwa ha ka jing ya sha ka jong ublei ha ka ban pen pau ya ka hok jong u ha ka ne ka por ka bamenta ba un long u ba hok baru bapen kesandru ya uta ubadon ke jinget hau Jesu. Penban haba ngitip ba em pen kesan ya ubriu da ki jingle ke hukum hanrai tang da ke jinget hau Jesu Christ wat mangiru ngilanget hau Jesu Christ kenang ba en pen kesan yang ngida ke jinget hau Christ bat da ki jingle ke hukum na bada ki jingle ka hukum anam penkesan ken ya ka we ka do ru to bleu kur khui ni kitin to pendam jing dwai aingu e mi outra bo ble jungi ba habne ya ka jing don ka jong mi ko par kat bat ngi ha ni kisni ki por ki pala le no jong ka jing im ka jongi bat kat hadu ka ni ka khlip mat ko pa ka bamta ni i bade da ka jing i bat ka jing isnai ka jong mi bangilala kupa ya kaban long kumne kumbangilong menta oi kupa ni aingu e me namar ya baro ki jingkar khu ki bamel the ha ka jingim ka jongi mela pten lanti ya ka jingim ka jongi hasla jongani ka parthai kupa khlem ka jing pten ka jong me nginam la ban lai na ki babon ki jingma ki jingman saw nginam la kupa ya kaban ya ha ka ta ka lanti ka babet ha ka jingim ka jongi isnai namar kata ya kabanang e don lam rangkat mami bat ngi hagi ni kisni ki por ki brang wan jong ka jing im ka jongi ni bo ti ko pa ya ka jing im ka jongi we pe we hakik sang ti ki badon bor tam ki jong mi bat kum juru ni bo ti ko pa ya ka jing im ka jongi ko pa ha ka mon ka jong mi ni dwai ro ko pa ha ka ni ka por ya ka bamen isne ya ka ban don lam rangkat kum ju ko pa bat ni way pe way ki khon ki jong me ki badan haklang satlak jong kani ka parthai to isnai ma me ko pa ya ka ban nang ya shim ti yangi hakik sang ti ki badan bor tam ki jong me ai ngo ro ya me ko pa ya ka ba me mela pen yo hangi ya kani kalat ha ka bangin yo ko pa ya ka ban wan ya ka ban kyu ha po ka yeng ka ba kan tang ka ba khoi ka jong me ya ka ban shakri bat mani ka karteng ka jong me hoi ko pa isnai ya ka ba me men don lam rangkat bat ki banta
kiba barok ko pa jong ka jing sang kan thai kiba ka dai ban pendap menta ka por ko pa to ai bikin long shisha ko pa kiba pdiang hon hakmat ka khat ka jing snai ka jong me ni dwai ro ka min snai ko pa ya ka banang ye don lamar kat bat ka jing sang kan thai ko pa to nang ye pung ko bor ko pa ya ki khon kan thai ki jong me bikin nang la ya ka banang ye shakri ya ka kam ka jong me bat bikin nang la ya ka banang penro ya ka hima ka gospel ka jong me drai ru ko pa ya ka ban isnero ya ka ban kan mau ri ki khon ki jong me ki badon ko pa deng jong ki jingpang hoi ko pa kham tam mi ki to ki balangop hauni khunyang jingpang isnai ma me ka ban kta da ka san ki ka jingpang khia ka jong me but I bor ki la ban yo pat ya ka met ka bakoi bakhia to isnai ru ko pa ya ka ban don lam rangka ru kumju bat ka shakri ka jong me ko pa ka ban yang ya ka ban sam ya ka ktin ka jong me ko pa ha ka ni ka khliman to isnai ya ka ban pen yo ko pa ha ka shakri ka jong me ya ka jing start ka jing shampang ko pa bagan la shisha ka ban khlai ko pa ya ka khubor ka ban pen kan du ki man sim ki jongi bat ko pa kan long ru ko khubor ka ban thau thmai ya ka jing em ka jongi to isnai ko pa ya ka ban nang e shimti ya ki sni ki por ki brang sa jong ka jing em ka jongi ni boti ha ki sang ti ki ban bor tam ki jong me ayung andang dawang dang pan khmat jong me metip kham ha ko pai ki jing don kam jong ban ya ka bang ngi sngew thu ko pa ki e ki bangin pan me handrei to pdyang ye ki ni ki jing dwai ka shakri ka batlot ka pop ka jong me dam ya ki rangkang ki jing duna baro ki ba mesam ha ka jing em jongi bang shai pensil si ya ka mon ka jong me na ba ha ka kerteng ka badon bottom ka jong tribe nong pen im jongi Jesus Christ ni pan ni ki ni baro amen. Ngi penpau ke jing sngongo ya imes modest pochna ibalay alam ngi ya ke jing puli na ka ktien ke jong blay bat ha ke jing duai to blay unang kerkhu ya phi bat ke jing shakri ke jong phi hang ni ka por ngi la poi sha ka wei pat ka benta ka bangin yo sngo ya ka khubor na ka ktien ke jong blay na iwei na gid khot jong ke jing seng kan thei jongi I kong radiant si ranga ngi penpau ke jing sngongo ya I kong radiant si ranga ibla pelat por ba indon kat ban ngi kan ka por banya sa mingi na kaktien ka jong blay idwai ba ublay undon kat bat phi ublay un isnei man pedan kam ye phi leng ba jong kan ka por ayu don ban kren hap deng jongi hani ka por ngan ai noi ka benta hai kong radiant si ranga I chairperson iba peniyat ya kajing seng ha kan kapor iba long ru I vice chairperson jong kajing seng kan thai ka balang presbyterian mauro ki dikhot ba ki nongkit kam jong kajing seng kan thai ki long kmi ki long khpa ki nong sharai ki dikhot komiti balang bat ki para bangai baro nga ai khublei phi baro ha ka kerteng ka bathyang bat ka bakordor tam jong trai ba nong pen im jong u Jesus Christ ni aingo e blay na markane ka lat ka ba usya ngi kum ki khon ki jong o bangila ban tay ni ka duan jong ka jing shakri blay ka jongi lingba ka YouTube channel jong ka balang ban ngi dwai ba blay un yarap bot un pun shat boringi banginang la ban sakhi ye ka kerteng ka jong o lingba ki kor ki bor jong ka juk ka bamenta ka phang ka banga kwa ban kren ha ka ka por kum ka jing salok lang kalong kumnia ublay hakilom bat ublay hakitem ublay hakilom bat ublay hakitem shwa biniyat shaprang tungine pendam hakajing dwai tungine dwai ublay ubukpa jingi ubhabeneng ni aingo me ko try na markane ka por ka bakordor ka por ka bakentang ha ka bamesya ngi kom ki khon kan thai jong ka balang presbyterian mauro bangila ban penlong ye ne ka jing yaseng ga jongi lingba ka YouTube channel jong ka balang ni duai ko kan rat ba men dorong kat bat ngi ha kan ka por ha shwa bangin phai ka ktien ga jong me ni duai bu men semu jong me kan ko try on pen dap ngi bangila ban sngo tho bat ban shampang ya ka ktien ga jong
jong me bat ngi dwai ko trai ba ke ban pen sngau ha kan ka por kan long shisha ka bor ba ka jingalam ko jong man sim u jong me ngi wan ban IT ke baro ki sangti blai ki jong me ma ka kerteng ki jong jisu ngi dwai bat ngi pan ro amen don ki por ha ka jing im bangi mat tang ki jing bha tang ki jing suk jing san bat ki jing karhai sudah ki ai baro ki bet ki biang nadong shadong but don jingduna hangno ro ngi phu mat but kamen siam ko jingi ka shlai da ka jing kamen ngi sngo ko bangi don hangtai ha clear ulum but ha ka katian pareng ki on top of the world but ngi sngo ba don ai ka ban pen sngo si na ban pen khuslai yangi bat kan nuksa kala banlong bah bangi pas bhai ke examen ke jangi ngi kemen ngi sngo bham ha bangi don ka kam ka jam ka babet ka babiang kamen siem ke jangi ka don hang tai halor bat ha bangi kot ngi khia ngi suk ngi san kata le kanang pen kemen shu yengi han repeat ne em bakan don ro ka por ha ka jing em ka jangi bangin hab ban ya lingba yakithem namar ba ka jing im ka jongi ki breo kam kut tang ha ki jing suk jing san jong ki clear ha ka bangi shukmen ngi shupalei sa teng in hapan matru ya ki jing but kum ya kini la tip iki kum kata ka valley experience lane ka jing shitom hang thi hathem kini ki kan thop ya ki jing ya ki jing pang ya ki jing shitom ki jing kendo ka bangi shem la ka long ha ka jing em ka shimet ka jongi la ni ha ki yeng ki sem ka jongi ka jing yale para breu ka jing ya tengkho namar ka jing bamla banya sngo tho para mangi bat nang ta ski jing sngo si bat ki jing pai do not baro ki ne ki pen long yengi bangi no men sim bat ngin don hang thi hathem ngakwa ban kli yengi ha ka ne ka por kat no ngot nangi ngi ya lingba yaki them haka bangi sngow ko bangin sha talab haki umba umsan jeng ki jing jong ki jing janjar bat ki jing khuslai bat bon sen ngi shem bala ker kot yengi diki rius new bat ngi sha job haki nong shun jong ka ne ka parthai kaktienu blai ka don shibon ki nuksa haka testament ka barim bat ka testament ka bathamai haka bayadai bat ka jing don rengkat ublay bat ngi haki por baro ka kitab sam ka bakhandai dukhot iway ar nang ta haka balai po dukhot iway ter ka pen I kumno ba u debet u yaro bat u aingo yo try namar ki jing le phala jong ublay haka jing im ka jong o but hakini ki benta jong ke kitab sam ngi I ba u debet u sngo kemen bat u le risa u try but kamen siem ka jong u ka long shisha ka ba kemen bat u don hangtai hakliar ulum hare habangi phai pat ski wei ki benta jong ke kitab sam don ki por ba u debet pat u don hapdeng ka jing no men siem but teng ulahapan wana khmat utrai hapdeng ka jing sngo si bat ka jing yam Pai bat nga siya ka kitab sam ka banriw pulay. Haka ba u debet urway. Baka men siyam jong u kasliang ya ublay. Bat ya ka jing don rengkat jong u. Haka ni ka sam ka banriw pulay. Ni I ba u debet ulahapan pedri. Namar ba kita ki nong syun ki wan bantur banyale persay u. Bat haka ni ka por. U don haka ta ka riklaw juda. Ka ri ka baring kiyang bat ka basitom. Ujingay na layeng lasem, ujingay na giba it giba toin gi jong o. But day hakum gani kapor, bo uwad I ublay, bo unlong ulok ubahajan jong o. Kala panlong yanga bat yangi lang baro. But teng haka jing im gi jongi, habang ya kendo iki jing iki jing ele. Ngi sngaw bo omdon mano bandon rangkat bat ngi. Hadangi wad I ublay, ngi od bat ngi yam hakmat jong o. Nang tangi pulis syuro haka kitab ka baning kong kisim kalenong ka ba arpo dukhot arpo way hadu arpo pram syapang ublay haki lum baru blay haki tem haka dukhot ka ba arpo lai la tho kumne
te ki shakri us Syria kila ong ho ublay jong ki ulong ublay ki lum namar kataken kila kham klan banyangi henry tongin yale atma yaki hagamadan badda shisha ngin kham klan banyaki yagi ni kiktien lakran de ki shakri u Ben Hadad usim jong Syria namar une usim udon ka jingtmu banwan hiartma persya yagi kon Israel bat kani kalong ka sin ka baar ba usim ka Syria ulapun kre bhayala de ban yale atma persya yagi kon Israel kendiat tang bingin chuyo ka dur ka basyai jong ka history ki Israel ha ka to ka por pi hadian ka jingyap ka jong usim Solomon ka hima kalapat arliang bat la penbenta ya ka wai kata ka hima ka basyatay bat ka hima ka basyati ka hima ka basyatay ka daga Israel bat ka nongba jong ka kalong ka Samaria ka hima ka basyati ka daga Juda bat ka nongba ka jong ka kalong ka Jerusalem boro artli kini ki hima kila le persya bat kila saitla igi hukum ki bau belai ulabo yaki bat bonsin kila klat bat kila lendat no ya ko hukum ka jong ubelai kum ka jing snang ublay ulasya baki way bat ki hima kum ka Assyria kum ka Babylon bakin wan hiar thama persya eki kanang baki ne ki breu kin kelabamod bat bakin thai pat sya ublay kedekhat ka baningkong gaya tho badai hakum kane ka por ba une usim ka Syria u Ben Hadad ulaya lumlang yo pat ya pom jong ubaro bat la don lem bat u laipu ar kisim bat ki kulai bat ki kali te haba ula lekeu ula kerkut ya kata ka Samaria ka balong ka nongba jong ke Israel bat ula le thma ya ka henry habangi pule ka ketiam ka jong ublay ngi i bakumno ublay pat ula pelat yaki kon Israel na keti ka jong unong shono jong ki bat ublay ula ya le lang nakabenta jong ki bat ula ahi ki ya ka jingjob halor ki nong shon ki jong ki kania kalong hakasin ka baningkong nang tapat hakasin ka baar ko mangipule hakadkhot ka baar puhon rio te hakata ka way ka snem u Ben Hadad usim ka Syria ulawan bat ula lekkiu sya apek banya le persya yaki Israel sashisin hagani ka por kinong Syria kila pen kre bhayala de bat ki perkhat omen ta tingila job ya kani ka thama namar kani ka thama kan long hangthi hathem om de shu hangtai halor lom ki perkhat bo ublay jong ki Israel ulong ublay tang hangtai halor lom om ublay hangthi hathem habangi pait pat ikini ki kon Israel ngi i kini pat kilong red pat kilong tang ikan hon ibarit bat habakini ki sipai jong Ben Hadad kilawan bantur yaki kila shepting kila red mensim kala donro kata ka jingno mensim ka bakraw bat pila ban modor ya ka jing shepting ka jong ki bat kala donro ka por bikin ong batongin IT no elade hakikti jong kinong shun henry sashi sen ngi ipat kumno bo ublay jong ki Israel ulapan paw ya ka bor ka jong o bat ban pensisya bo ulang ublay jong ki lom bat ublay jong ki them bat syo utray jong ki pa Israel ula ongkom ne hakadkhot ka baar pu pra na markata ngan aino ya uni upat ba baro hakakti jong me ka bamot yaw ahab na mar hakato ka por ulang usim jong ki Israel bat pensatip baday mga ubalong utray bat sashisin ngi i kumno baki kon Israel kila job ya takatma bat kila penyap iki sipay bat uni usim Ben Hadad ula hapan pet yap nang ta bat ngi i baka long shisham ka jingjab ka bakraw yaki kon Israel ko kilong kami ko ki dukhat jang ka jinga sang kantai balang Presbyterian Mauro bat ki parabangay baro bonsin ngi shem yalade hapeng ki them jang ka jing im bat kini ki them ki penlong yangi bangin tlot bangin swai bangin ngolong marway bat hateng ka don kata ka jing thali hapo jangi bat lese ka musim Syria ngi perkhat bo utray jangi ulong ublay tang hangtai halor lum om ublay hangthi hathem habala ban gi jing
ki jing janjar ngi sngo bo blai u jingai nangi badu blai ula klet no yangi bad salia ya ki jing ki jing shitom ki bangi ngi ya lingba re hakane ka janmit ngakwa ban penken mau yangi ko ki para mangai baro bo blai u jongi long te tang u blai hang the hatem lani hang te halor lum re long u blai u badon rengkat bat ngi hakano ko por baro habangi kemen habangi sngo bha bat habagi shlei ki tiara ka jing ga jangi u belai jangi udan rengkat bat ngi bat ha ke jo ka poro habangi yat lengba ki rai ki rai dam habangi ut habangi yam bat pedeng ki eryong jang ka jing u belai udan rengkat bat ngi pikan mau na ya ka tu ka jing ja ka gospel ka jong Matthias ka lenong ka bapra ka dekat ka ba arpolai ter habagi senran ki jong Jisu ki la don rengkat bat u ha ka tu ka lieng ha pedeng kata ka jingki yang ka bajur u Jisu yo thia ki senran ki la khuslai ki nangmot ba u Jisu saliana ka benta jong ki la kersiu yo namar ba ki la syapting yo ki yap ende ka jubab ka ba u Jisu ukran haki baru ai haki haka to kapor kalong balai pi syapting pi ki barit jingai sngap shu u Petros u angkumno ba kane ka them ka longru ka jaka haka batunju ya ka jingai jangi pai cha ka shithi ka baningkong u Petros ka lenong ka baningkong dukot henriu bat henyo haka ba pia sngo komen lamenta khendiat por lada don kam la pinsngo si ye piro haki ba bonjaj ki jingten jo khnang bakata ka ba prang ya ka jingai jongpi u Petros ukren shapang ka jing sha shitom bonsin hakan ka shithi ka jong but open kan mau ba kum ki khon ki jong ublai kum kita ki banget hau Jisu ngidei ban yai ling bai ki ne ki jing ngidei ban pediang ru ki jing ba ki jing tenju ki bawan ha ka jing ka jong namar ling bai ki jing ngiyo ki jing hikai na ki ka hikai ngi bangin long ki be yaisha ki hikai ngi bangin long ki ba sngoret bat ka hikai ngi bangin long ki ba kham it yela de ha u Jisu Christ nang ta shu ka ne ka them ka thoru ya ka ka them ka longru ka ba pai bat ngal shaka kitab sam ka ba prapu saw ka dukot henriu bat hinyo bat ka dukot ka ba henriu la tho hang to habaki ya ka them baka pi hang ne ha ka kitab sam ka ba prapu saw la ya tho hingi ya ka ta ka jingat pilgrim ki kon Israel ban let kiu shata she Jerusalem shaka temple but habaki ya chata ban poi shakata ka temple khaban ya lingba kata ka them baka but ha ka Hebrew kane ka ktien baka kamot ka jaka jong ka jingyam but la ya tho ki start Bible baka ne ka them baka ka dei ka them ha Palestine ha ka babon ki sya but ki bon kalong ka jaka ro ka batur khong raw ka bomdon but unong ruai sam haba utho ya ka them baka uring dur naka ban pen bakum ki khon ki jong ublai kya ban tur ya ka rai ka rai dam kya ban mat ki jing shwa baken poi shakata ka temple ha Jerusalem naka benta jong pat kumno ka baka ka thau ya ka le se don hapreng joki ki ba mat ya ka them baka ha ka jing ka jong pila ban don hapreng ka jing pang ka jing shitom ka bajur ha ka ba om don jing kermen sho kata ka baka ka jong pila ban sngo marwai pila ban ya makhamat utrai hanai to kan mau ba blai udon rangkat bat le se don ki wai pat ki ba don jing hala ki jong ki yeng ki sem ki jong ha ki jaka trai ki jong len he ka jing ya dai ki jong kala ban long bala ki jong ki khon ki kiti lane para briro kata kala ban long ka them baka na ka benta jong but henry kumjo kumba ublai udon rangkat bat ki khon Israel bat ukular ba un sumar bat ba un pelat yaki kalong kumjo ro na ka benta jong bahaka no ka them ka ba don to kan mau ba ublai usumar yapi bat unyarap ban pelat yapi kasam ka balai po ka dekhot ka basan ka ong ka jingyam ka la ban sa shimit henry ka jing kamen ka one min step
tu kan mau bagi por jang ka jing kata ka them ka dom ne sa ka jing ka jok pi hani phin mat ye ki jing kar khu ka jong ublei phin mat ye ka bor ka jong kane ka valley experience lane ka jing shitom hagi them ke bengi I hakane ka kitab sam ka pauro ha ka jing bat ka ministry ka jong u Jisu mano bana ban kled ye tu ki kitien ki ba u Jisu ukren ha ka por bu don ha ka ding pana hulum kalbari Eloi Eloi lama sabachthani bat habala pen kelai kata kamut u belai jonga balai ba me mela I no yanga u Jisu ha ka lor ka ding pana u kit u ba e ka pop ka jongi bat ka pop ka jongi kala khya palat bat day ha kata ka khalmat bala penya khlad e ka jinga day ha padang ukpau ba ha baneng bar ukhon u jong modur ma pi u Jisu ukhon jong u belai umat ya ta ka valley experience umat ya ta ka jing shemen siem ka badan hangthi hatem bar usngau bala pendekut ya ka jinga day ka jong u bat ukpa kane barok kalong day namar ki pop jonga bat jongi bat ka khot yangi bangingin pandem yala di bat bangin IT yala di how blame nang ta sushu habangi phai sa gospel ka jong Matthias kalenong ka bakhat hinyo dukhat iway hadukhat lai ngi puli hang to sapang ka jingkalador u Jisu ha ulom bajrong kani ka jingkalador kalong ka jingpen pau ya ka buram ka bakrau jong usim kisim bat laingot kisenran ka jong u Jisu kia don rengkat hang to u Petros u Jacob baru Yohanes bat kini laingot kisenran kilong kisenran ki bahai jan ki jong Jisu ki badan hakti hakejat jong bat habe kilo I kene ke jingkaladur kalong ke bom la ban mot dor sho bat ki kwa ban su don sa ha kata ka klip mat kim kwa ba kata ka klip mat kan kut no kom to namar ki benot ki so benot bayo kim yo isyo ya ta ka buram ka jong ublay bat uway ni kisenran ki jong Jisu u Petros u ang ho Jisu kumne ko try kabhayangi bangin don hangne halor ulum bat bangin tau yiki yeng trep hangne haka jeng modur ka jong u Petros u kwa ban susa sa halor uta ulum namar kwa bakata ka experience ka bakenja balay kan kutno hendrai ka jubab ka bau Jisu ay kalong ngin hap bane yarno shathe shapo namar day hang the baki way pat ki senran ki up yaki but day hang the bakadon ka ministry bat ka mission ka jong u Jisu usngau tho ya ka jing khat ka jong u blai bat ka mission ka jong u pa u jong u na ka benta jong u bat bakila yar no ta ulum bakila poi hang the hatrai jayu pat lada pipai sa gospel ka jong Matthias ka dekhat ka bakhat lai ka lenong ka bakhat hinyaw ki ong balawan way ubriyo sa u Jisu bat ulokerpat ba u Jisu un pen kya yaw kon u jong u namar ba u don kata ka jingpang bor bat hang tahi u Jisu ula sneng yu ta uksot bat ula mi na utaw kana bat ula yok kya shisandon hang ne ngiyo ba u Jisu siyam sakot sa halor uta ulom hendrai ka benta baga jing tmo ka jong ka mission ka jong Jisu kalong buun yarap yaki to ki bapang ki besitom ban pen khya yaki bat ban palat yaki na ka no ka jing syate haki ksoj ki krai ko kilong kme ko ki para banget ba it baro bat ya phiro ki bala ban yo bat yo sngo ya ka khubor ha ka por don na padeng jong pi let's say ki badan hangtay hakliar jong ulom hakaba pi mat ye ki jingker khu ki bakar hai ki jong ublay haba pi koit pi kia pi biang na dong shadong balada ka long kumta aingo yo ublay bat to ker khu ye ka kerteng ki jong u kumbo ong unong ruai sam ray na ka benta jong ki kat to kat nepat ki bayat lingbai ka them jong ka jing ya ka them jong ka jing pang ka jing shitom ya ka them jong ka jing pai do not ba ka jing thang ha ka men sim ka jong pe to kan mau ba u Jisu u don rengkat bat pe ka sam ka ba art pulai ka khot ka ba saw
kabalong ka way ni kisam, kibabon nangingi sngaw tanat, ban puli ka. Hakabaw David utho, shisha langayad, yakatem ka serngyo ka jingyap, nganom syap tiing, yakabasniyo. Namar me don rengkat mamebat nga, uding do, bat usyan do jang me, kipentingin yang nga. Day hakapor jang ka jing huslay, bat ka jing syap tiing ka jingyap, bau David upai siya ublay, ubalong unong aplang berat jang o, baun betin, bat baun yalam ya o. Barkane ka sam ka aimen sim yang ilang baro, ko ki para bangit baro, ko kilong kami. Bakom u David, habawan ki jing habawan ki jing syap tiing, tong ngirong in yat, in sno rengkat-rengkat, bat u Jisu, ubalong unong aplang berat, babha jangi. Haka gospel ka jong Yohanes, kalenong ka masipaw ka dukhat ka bakhat way, u Jisu ang kumne, nga long unong aplang berat u babha. Uba IT no ila ka jing nakabenta kilang brod. Ngilang kilang brod ki jong Jisu te. Wat hapadeng ka tem ka bangingi yat. Hapadeng ki jing bat ka jing yale. Tungin sno ha Jisu. Ngin pai siya o. Bat ngin mat ya ka bor ka jong o. Nga kwaban pankut. Ya ka niga jing salok hang niga por. Da ka bapuli ya ka niga kitien jong niga jing ruay. Ka bapaw na amham. Kabakerteng God of the mountain. Bat kani kalong ka jingarway ka banga nga sungutan nat baban ruay. Namar ka don ka kubor haka. Bat nga ngait scam baka ni ka jingarway ro kan kta iki mensimet ki doknot ka jang pi. Bapintip bo blay jang ki lom ulong ro ublay jang ka tem. Ngan puli tayong ka chorus. Ngan puli ning kong haga ktiyan pareng ka ongkom niya. For the God of the mountain is still God in the valley. When things go wrong, He'll make it right. And the God of the good times is still God in the bad times. The God of the day is still God in the night. Ublay jang kilom, ulongro ublay hagitem. Habaki ki bakla, yaki unpenbay. Ublay hagasungaw ba, ulongro ublay hagashipa. Ublay jang kasngi, ulongro ublay jang kamit. To ublay unyarap un ay boringi balaha ka no ka jinglong ka bangingi don ngintip bo udon rengkat bat ngi ublay nakabenta ka burom ka jang o. Amen. Tungin adway. Sa sisi ngiwan pawa kamat ka ket ka jing isnay ka jami ko kanrat ban aingo eme naman kani ka por ka bakordor ha ka ba makren hangi lingba ka katien ka jang me ngi aingo eme ko try naman ngi tip elong ublay jong ki por baro me don rengkat bat ngi ha ka sngob ha me don rengkat bat ngi ha ka shipa bat ngi kerpat ko kunrat ba men ai ngi ka bor bangin wad ka khmat ka jomem ngin sno amen ko Jisu bat to ya lam yangi ko kunrat ha pedeng ki jing ha pedeng ki jing at phalong jon ka parthai nginom ret men sim nginom do men sim na mar ngi tip ken ko try ba me melong unong ap lang brat ubabha shimti me me ngi sa sisen ko try bangi dwai man ker khuwi ka nga sengkentay balang Presbyterian Mauro nang ahingi ka bor ko kunrat bengi nang laban yat siya parang wat hapadeng kijing bat kijing ele ro kaburam shim shalere ko try na kakertang jong Jisu ngidway. Amen. Ni aingu yaw blay na benta ka tu ka kubor ba ulakran hapdeng jongi lengba ikong radiancy nga ingit scam bakala long ka jingkar khu yangi baro kiba layo sngo bat snap ya kani ka khubor ni pen pau ka jing sngo ngu ya ikong radiancy nga ibala ahengi ya kani ka khubor to ublei unang yai kar khu ya ka jing em jong phi bat ya ka jing shakri jong phi ya ka kam jong u ni pen pau ro ka jing sngo ngu ya I organist Mr. Balmi Lingdo nong pure ya inong ilam jingruai I Mrs. Bitalin Walang. But kumjuru ya temen basan bagan sweat iban sa ay hapleng jongi ya gajing karku penwai. To ble nang karku ya pi baro ha gajing syakri gajong pi. Nginget skamba ble ro nang ya karku ingi baro lengbaga ni gajing syakri. Ngin penwai no ini gajing syakri gajongi da gajing ruai ka ba saus pa sau pulai. Gajing ilam ublay. To yalam yangi ko kenrat kat bangi dang yat saprang
Hakelenti bat kelan ki bangi ya kendo lang. Hadian jong ni kajing ruai ngan sngom haban khot I temen basan wan swet ben pelat yangi da kajing kerku penwai. Toya lam yang iko kenran kan bangi dang ya syapran haki lenti ebat kelan ki bangi ya kendulan Kia leka dobanen sin menta ila shibit shun Kijim pen shoy jong ka purtay Ki pen dab dajim bompu Kumno yaki umbajeling hikai try dengan soplan haki jingat helung jongki nganom shem kajing leran ai ngan komin syaki lumba ibadon sya siliang wa ai ngan batka tika jong me haki ko try babha Ini duai. Au blei ublong pau jingi bahabneng. Ngidap dak jing sungu imi kukenrat. Namar melepnia pat sai sisin pat ini kapor kebakordor. Hakabakum kejes kenthai jong kebalang. Ngleyo berpendap i kejing syakri hakan ngejanmit. Kurku i gebentah barok kebil pendap. Kinlong bab tiang subha hakakat keji isnei ke jome kerku yusumbai kaktin kabak syakri kawan rah ping jongi kanlong ngaji kerku mensim ya baro kipar ngait laman kiwipat kibiyo ban sngap bad ban syak skor ya kaktin kab im ke jome lingba kani kapor kabakordor bad lingbaru kikor kibor kibangyo bad penpoi hakiying kisem ke jongi Diang atrai ni suka pan kapor hakating Jesu ngaduai bat ngapan. Barak kabuaino jong kani kajing syakri jong hana kada janmit. Pelaj atrai ngi de kajing kerku ki bakan saitam ki jong me. De ka airu kajing ai kepada biang Yesus Kristus. Kajing iba jong beli kepan bam jukut syabam jukut. Lam jislok bathiang kebas pensai bor jong mensim bakut. Kini lai kajing kerku wei blei. Kin syong sa bat ngi kum kaje sangatay jong kabalang ho kiju kaje kerku kin syong sa pakiringi kibarang kelang saklak kaperthai nat umenta syagibam jukut ru amen.